Karikabai Ubarim Ubaja Kitemen Hindai Langamnya Ishu Jingkin Mayakikan Hakane katayo kakan hun jongi kalalet boy ha isam traikam jong wei urang ba hakasnong lait lengkot hakadong lom thangting uni urang ba udai uba despi kharbudi bat kabala penlong ye kakan hun jongi banda ye kendo ye u kadai halot kasap jong u kabala her pateng nakikini temen jong u hi Day na ini isam ken bamenta la bon snam la jushna bat penmi ikitala kibala shna da khasi na do man hentai ya kibala tip kum kitala melim namar bakane kashnong kadang ha papo ka hima melim kum tala tip kerteng ya kane katala ru da kane ka kerteng ban shna ya kane kitala la pendon kam tang da kitin jot kiba kibala tam kentat kinarot halaki jong ki jing he kinar satri jon uprek bat karnong mar sendrung ha ini sem la banyoi tang ye ki marjot sudah Hendrai ubat despi kharbuli ya ubat ki jot khari daki babun kum ubat di kini ki marjot kidang yat kam bat ki longru ki mar ki bala ban penkela sha katengka pasina kini kala tadi leba jong tai kini ki bahikai bi ailat long malam ta mo ba ya duk ya keduk hayin te ya ailat min sina min hikai no min sina ini tala min nang ba ini imtia kicing sedang ini kante la bun sem kumla arsan sneme rasang hai ini sem ubat di udon ru saarmut ki baipat ki bayarap yu kini ki arngut kirang ba ki dehi ki bana ka kor jong ubat di bakan thup ya ubat preskon kharbuli bat ubat phrangstone kharbuli marwe kini kita la ba khamtan ni ding la ban thau pratili marwe ta kini ba khamrem ti la ni thau kini ba ram ti thau tang ala atli sini marwe dan ki wi pat ki samla la se ki kwa banang ni kini kampi kloi bani kai ngakloi naman ni simi kina la long dar kinu ki kwa kem ni khoti ni ai lat ni namal ba kham tam long tam ni ki bru khasi ni kwa mo ben ngin nang tang hamarwe la kwa ben begini nang lang namal ba bile ba gen yo pateng ni katai ban pet ekorukom shna yikini kitala la banyo ye ke jing sampang jo umen barem ka bahakan ke juk menta ngila ru ban penksan bakalong kum kata ka jing start science namar ban shna yikini kitala hapan dak henda dia tek patek te na ru sedang ni sedang swa ban shna ban tir kinar khuyang hai ban piet chai tom ala da piet di tom ti sa kham ban shna ha ka dur jungka khuyang tikin kadur jong ti saudong dan ada nanti ngisa kentapan dari kentapan pat ngisa kalan sabi sa pendung sa hadian pat ada pendung sa kalan spring sa sabom senerwo dan tapat sa ngisa pendat pat kita hakisnam ki bamenshwa kita la menlim ki ya yobha namar ki babun ki briu hakabriu hinyotram kidang pendon kambha daka hendrai nado ki khendat snam bala lapan lakhamduna ki bawat ikini kitala ntem nakai kata kapor beding kham khna mai
kebelang sedang mah kata kapur kayak yo hatala hadian tipan te alhamdulillah alhamdulillah no ban alhamdulillah hadu mentagin kilong kenda ya bahasa kan alhamdulillah susu mentaru te mereka kapur miswang iding kamla benbu beriu entah sangut ndungut dingla ben long bandang la ben penyayo mentapat nadu hau nu snem aracal lain aracal am tu tu alhamdulillah katanya jauh Kijai hina dok pa bangadang red na dok badang syong ime ipah ngani dukan em kidang syong ime ipah ru yasim dukan yasim kini kita lama liam na dok ikimi basna kini kita lama suai na ikimi mentap pada isna di kun yasim ni tai kun de imat kema sausnam sansnam bikil aja na mentap pada kilami biang Kami ni kita beli bag ni kita lah kami ayo long bag kimla ban compete bat kini ki company lock semua marba kini senara kiti bat ka cost of labor ka long high te di nak ni kada bag kimla ban ya compete hakador Ladang ia keren hi halor kadau jong kecing bomwat bat pendon kam syuk kibriu hi kita lamen lim ngin syam bakat kum kecing kala jong kapur ngin hapan pediang ya kata ndrai sekawai pat kecing keli kalong baladaya kini kecek tala kibriu jong i kem pendon kam syuk hato kasap jong umen barim bat kecing long tenrai kan yap no ayo pat kini kipateng ba mentahkan le Kamtam kini kibadon ya kan kasam bat kibadon ru i kecing angnut ban penne ya la katan rai kecing theo chúng ta ngakwa hi ba kan yai ne kan ni ka ching long tamla chung yi khasikin tang ba cũng ta pada kecing bom ne yo pat ngathai la da kan long ne da kamya yo ta kathai kan saja no thai hadien naman nakai kadau kam kanca no namal ba kaduna kayo lada kaduna kayo tolong kata kamu mai ngini tre ni nim dan jeng peda tolong kata kalong ka pendu no kan ka pendu museum no ai ginung ai kam ginung tre lu tai kumba kalong menta ban pen ke embyang ya kani bat ban sot pat ha ke jing mut jing parkhat jing ki trai muluk ban so sarong la ka jong uba Michael Sim uba long uriu traimon sobha ulaya chakmat banya were ki patba halor kani ka benta bat nalor kani dangshan ulapan inam bat diru yakine ketala ha ke indigenous Terra Madre Slow Food Festival kabalalong ha kani ke jella ki kawai ka long ba ki briu jungi ki banang ban khinkor khamtam le kini Thiar basna hi ki briu la jong mo Namar kani ka komsna talaru kadi ka science ni mde bushna belum mala kan bat ngasngo ba kibriu jungi la ringi kwa ban penim ya kani ka sap jong khasi ngi di ban nang ban khenkor bat man ka yeng ru kadi ban man ka yeng khasi kadi ban thit ini tala nang mle kombi ong ba di ba lada kamya yo tamut kinong snar kinum sna ju ndai lada ka ya yo tamut ka sap ru kanang im bar ki pateng hadin habut ru kinang bud ya kini ka sapan snatala ti ngasngo ke bang ila ban penim ini tala kasi kalong ba ban im no iki kum ki souvenirs kanang ba habakawan ki brio na bar jala na bari ru ngiyo ban ai ki kum ki souvenirs kan ti kecing kerpat jungal bang ne channel kalong ba ipat ba jungi ru ba nungkong yang ini benang ban kenkor i mari ban misnahin la dia ban haju poru begini rabban pendim yang ini kasap khasiru dak bagi thiet ban bu mdei tang haying la jong ru ri ban ai hi kungi souvenirs sigi parlok chuki bon kai na sabar
tu sa mentah tu ba kuat bantrai kena kam tu barit mentah budang skor tu bas dan ne tu kuat hai benai ne ka sebab ang mentah ulai bet ngong khile dan kam hele di du song dukan mame namar ba uang kuat ben hikai tu uang da hadiah ne ngan simi mga lala ngamba tri su ma kene kam pekin uang lala kabyang tu kita hi ngakalman ni ba kidon kibinsim bentapat hadiah. Yang jengin tengi wan kalong yang abadong te imei ba stre bela yang ki berium te tre long kam sa klieng kan te iparu ide plumber ba stre kam lajong te ka jing yo ru ka ba ta kan tingkat te dala yo ka kam te min ngi yo kan hayang kum te tu pandana perslap kum tu pada te long iduk ka kami duk bela te myo te hang tu ka ngon ong musik kayeng gasam jengi lam non liwat kamwat jam ru sementaru banyo kam yo jam ru kabala stam tengah perkhan ngonga di stangani kalan hi ka kam ipa bangan train namar sa ka we khandiat ngaladan experience maybe ladang dan de ki kam ki bangam danang ru rengan chu long ladan ipa ban yarap yang atinda ilong chu bata yang ana yeng om tu te ngalit tre kanya ni ka kami Kamonika kedai ka kena samla kabana ka kentoi lapalang bat kedai ka khun kabalai bat bakhadu jong ba Errol Thomas na bat ikong sabi dekhar ka kena samla kabawan na ka yeng ka sem ka bashisur kamonika la ban ong bakalong ka samla kan thei ka banen kong hakane ka nong ba ka bantre kum ka plamba ne ka nong shna hakarta ka bakhan reusnem kamonika menta kalatur se khamat hakanika kam bat bon hi nakipat ba khamtam jungka thain la khra nong thamai lapalang renja bat kiwe kila ithu bhayaka bat jushanya haka ladaki hab bandring thamai haki yeng ki sem jongki lani wat haki khap kibadan ka jing julor lani ka jing thut haki pipe kibadan hakeleng keleng kini ki kenton nakabanta kanika khna samla ka kam hite kam kerdo shu kanina du kadang kena kelum kadang school ka buat baik pa kat sebalik tri pa ka buat baik klik tri te hang ni ngaru nam don di pa kon tri ka ot thret thik ka tri lu ro kam pum tri pa te mangani minta dangkan tayom tu atayo la jo dang ring ka jong ka para jong ka ring maka he ka le maka na dok ka baharut ka kam jam tinggi ngi dadon kam hono no ko baset kipai baset ke ngi pun be ka kawan be maka kalau palat bo di sendang kadang nang ka klain kan ni ka ot set tik ka sna tik sendang ka don bor don kan ni ki kin thei minta long kin thei khasi jongi la ki myo oi kam kin tre bele kum kan ni ke tre kum kan ni ki yo be kam ka kam bo buon
nama kakam tu kan nu kakam pimde ban sui mo nama kakam fitrei pio la pisah temde fitok fitu sono pio la kakam fitrei hok la kakam tekan ni ka buat bai upah tenak tada ko kan selong beri wes ni Wat la ka Monica ka jubut ya ukpa jongka hakipor bakadang kam kena kat syaba ulit trailikta shim lapoi perkhatpan bakan shimkya ban beteng ya ka kam jong u ngas kijin sim janga ta i baka ne khon ta longa i khna baka longa basiloratan barka bas mat bas tengetat baka lomka ka kwai ban trai ka kam baka itanat baka longa kam baka de kam baka long kam ka badan buram ndrai ka deka baka deka kam ka bakia kam tripai ka de bakia tam ki brio pata kin prakhat ki am baka kan kam kan trai kan thai brio kum no deka kam to kan kan thai brio ki trai na mar kan deka kam baja buram deka ni kam ka deka badan buram sibon terada ki kan thai kin trai kin kam ka lam ka gai ka ba ki binyo zero sibon kan Daka jing sutu bahbat rai ya ka nuku kam don kam ka jing nang jing tip ka bapaka ka Monica ka lalet ban penjana ya ka kam daka ba ka lalet sundon ban puli ha ITI shilong ha ka ne ka benta shisnam kanti hangni ka ne ka khna kalapan pa wi la ka sap baka don ha ka ba wat ki nong hikai ki jupen don kam ya ka ban beten lenti lani hikai lem ya ki wai pat ki para khna ki baya pule lang ha ka ne ka school Lama majority mentang dia lama kita lajak cepat mentah. We GI, we pipe pipe, but we PVC blue pipe. Jadi penong kam PVC blue pipe minta ka plus. Datang I feel very happy that I find for the first time in Meghalaya means I have been working here last 20 years. So from this last 20 years, I find only one girl here. She's Monica, and if I talk about her performance, she's very much good, excellent actually. Because from the beginning of my session, whatever I find her behavior, her activity, attendance, everything is good, really. So I'm proud of her. I find Monica, she's better than boy. Not I am not generalized that she's better than all the boys. Some boys also very much good, very much excellent, very much efficient. Monica also, whatever I find, she's very good. As she's a girl, I cannot tell a girl is very weak in practical. Whatever from my practical knowledge, whatever I find, she's very good in practical as well as in theory also. Hagaman sem jong ka Monica hi ka kam kalong ka bakong san wat la kalong haganu kanu ka durru ki we ki laban perkhan bat kum ye kini ki chai kam ki dai ki basalya banyatrai kham tam ni le ki kan thai prio ka Monica ka lapen i ya ka nuksa ka barat ba ka kam wat la kalong haganu kanu ka durru dai ban buram bat minot thom haba ka basa ya ka jakpo jongki kham tam hakane ke juk jong ka jing keduk kam keduk jam nga badong mangan tre kene ka kam hinde ngala di bangla buat hi panaduk dang ren dong ngalit skol atat nang tu dapat balat cuti kum tu tingkat ki dan ki nong bala bam wan kum tu di pa yalam mengawan yalam tre kan ban nadu dang ren hi bangla mlin tre ni ka kam nang bangangan kenjing dengan lera ni ngam dan syu kata manga tre lenti sengkeng ru ki bri ki itu yang long kikran bahai tong long anta kay ngas mo feel proud mo yala dia makibri ki yaro yang ata belingan sule ran mo mangam syam la tre kanu ka kam ka babakla atre ka kam ka babha ki perlo ki kemen hi tambah ki shiling mo ba ki mta kan gi ong makum no fa fala men tre kani ka kam beri kam senrang mo bibing ong ayo ka bor ni ipai sarai takadang ngala men tre kani ka kam ada ipahim sapot dia ngatangan la sino kan tre kani ka kam teling bajing sapot na yeng hi ngala men tre wat la ka Monica ka dang susdang ya ka ni ka kam dang shen hendrei bun kila yo e ka jingshan ya jongka bat bun ru kitu ki ba ai kam ai jam ya ka kidai kitu ki jo ki briu ki ba jushan ya hau pa jongka ubama u hiru uju penlet jingmut ban penjana ya ka kam ka ba utrei da ka babut ya ka nuksa ukpa ka Monica ru haba ka trei ya ka ta ka kam
kejupan tikna ban penjana ya kakam batru ban penhun ya kitu ki bapakam ya ka. Ke dompok sibut kena ba ke don kupa ban yalam ya ka ban peni la don ke jing tuna ning tai bat ipai wan ban peni peni kai tu nak takdau kam yang ka khampa nomor ba am tu kala nang training ni pada ke don guide ba biang ken kupa wala dak post nem betre ni kam adu dak sna adu mentan pula temen siang no dang tri kini kam tang mentar le sim dar la si mentri ti dudan ko khun de ti suben hikai su mu kan da i ding dunau pun i tenat ka daw ka kam pada kabiang le si kani qualified plumber ka bedengkong ba ngila bani i ba ka tri kami kini kam ngam pun i qualified plumber kiba ayu ngumpul di kendu dari kini benung kong ayam kendu kalau qualified plumber ka pada yo training nak jaga pada bensim kalau ngi tenat kalau ngana benung dak si ka long kenong lam letih ya kena kakam pada kita nama ka kam ka ba bun kam ba ki beri ki kam kimi beri indang duna la benong plumber ben tri kumbala kan tho kham menchwa hakum kene ke juk jong ke jin kudu kam ka monika ka yeng kum ka nuksa ka barat ba ye ki wai pat ki para samla bat banyak mi than tang ye ka kam sarkar ka kam kabun handrai ka shong satang hakitu ki basung thu bagano ka kam hi ka long ka badan buram bat dai tang ka jingle ran ka bakhang lat ye ki babun ban shim ye ka sin jam kum bale ka monika bat le se la ban ong kabawan ra ya buon kijing hapdeng ke samla keduk kam keduk jam hagane ke jela kani ka kam kadi bang ngadang puli ka kelas 12 te ngapuli lang nya kani ga plumber hapo ITI ti badan hapo renja te haju snam hinga pendap ya ka kelas 12 bat haju snam hinga pendap ya ka ITI ru kemak kajing puli jonga hapo ITI ru ka ditang snam hi kawi benai jing kerduk kam da kerduk fi adu kata-kata ma andre ladang ngihi ladang mangi ngitur syakmat am ya kanu ka kamru inde bangi kerduk kam inde de mangi bangi nyatur ka kam te hang tu fi ong ma kerduk kam mentanga ngam letre ka ni ka kam ngaleran mentre ka ni ka kam te ubar jela te ujuk lat am mentre ka ni kom example na kontrak ru basim kontrak menta uat beri ukon pentre kuat pentre yang sebut ki nong belai dong kam nong bela ki kasih jangi ki lekran ben mi kim kuat menteri ki kuat maybe ki kuat ki kam ki basuk ki basusyong sutre ta habang kom ta pada te ki kontrak ru bapli ki myo no nang ni nasional ki banse ban wara yu brio nabar ta hang tu brio nabar uyo lat bantre ka kam ada sini brio nabar ubar jela uyo kan uyo bantre hang ni hapo shelong tangam tharai kan dan kajing kordok kam ada di mengihi di ban mi syakmat di ban teri kakam tikin tharai kinong ki barjalar kinum yo ara ban tre kinum yo lat hira ban wan hang ya shlong ru bakin tre ada mengihi mi syakmat Winston Churchill ureu kraw ka ribilat barabor ujuong ka jing shlur kalong ka atyar ka bakongsan jong priu lada pidon ya ka happy pidon lot baro yiki wepat ki atyar ban job ha ka jing im jumpi ngila ban ong ba ka balam lenti ya ka monika ban trei ya ka nikakam wat la ka dei tang ka riu kan the dei ka jing shlur buat pat sa ka jing minat ba ka jing trei shitom dei kini ki lai jing long ki ban rat deng khong ya ka nong shun ba kraw du jong ka jat ban riu kata ka jing duk jing kerdu Out of the
haki kendat snam balalan ngilala ban saki baka kam jungok kai perthai haki jala jongi kalanang keu da kijing tu kibriu nakaleng jong kiri bat ka perthai mentah kata yo ka kenhon PCN kalat ban khmi komno kapor kalawan ra e ka jingkala haka than mi ngi ka jala khamtam haka shnong ka balong ka we ne ki jaka jungok kai perthai ka badon haka ne ka jala Dang kumba arsenam menshua ngilawan lam shapi ya ka shnong ka bakhoi tam hakari ka shnong Mawlynnong ya ka bala ainam dak India Discovery Magazine hakaba ka sengtre mansungpha ka Meghalaya Tourism Development Forum MTDF kala no senyang bat ai ka kti ka diang ka kti ka mon ban senra ni kinong shong shnong komno ban penne pensa ya ka takanam hadu kisi ki ya bamenta kumban shipin kan mau lasdang ya kan ka kam jung kai perthai ha Mawlynnong nadu ka snam 8000 san bat lapli pat ba ya ka ha ka snam 8000 henriu bat ha ka khan riu tarik upanai kala lengkot ka snam 8000 henriu ka kan hun jongi ru kala le yu kejat ha kan ka snong ha ka ba kala yu la ru banyakren bat kat tu kat ni kinong jung kai perthai ki balawan ban sa kai ha kan ka jaka halor ka jingshem jongki. First, I've been to Shillong, and when I was in Shillong, I was looking for a man who organized tour for tourists, and I was looking for him to go to Nagaland, but he wasn't here. And her wife introduced us with Mr. Deepak Lalu, and he told us about this place, and the way he told about it, we thought, well, it could be nice to come and to see how it is, and so we come today. How do you find it? Very, very nice, yeah. It's an amazing village. It's the cleanest village I never seen in India, with a lot of flowers and every house with little garden, very well done, and people looks very, very friendly. But it's very agreeable for us to walk around the village and feel safe, and people look happy to see us. My message? I would like all the rest of India would be like here. I think the chief of the village could go all around India and teach other chief village how to do and how to keep the place clean like this, and how to teach children to keep places clean and to make it nice to see and make it nicer to live in. I think I will not talk too much about this nice place because I'm afraid after there is too much people coming, and and sometimes when there is too much tourists coming, people change. You know, if there is really a lot of tourists, people change our mind, and children change, but of course I will talk about it because for the moment it's very, very quiet, and I don't think there is too much people. I think it could be nice if there is a little bit much more coming. Hi, I'm Paul. Can you tell me your name, please? I'm Lara. Silvia. And where are you from, Lara? We are from Slovenia, Europe. Yes. So is this your first time here? Yes, we are first time in India. And what do you think about this place, Mawlynnong village? It's very beautiful, peacefully, and it has very clean nature around here, not like in Calcutta, because we were there for 4 days and it was awful. So here is very nice. Really. So what will you tell your friends there in Slovenia about Mawlynnong village or Meghalaya? That they should definitely come here and see what Meghalaya can offer them. Let's say barok nangi ngilayok lat ban saki dalaki khmat ya kejing itenat bat kejing khu jong ka shnong rengkat kejing phu ke senteu ke skut babon rukom dashisha kalapen ipu iping bat ra ya ka nam jongka kum ka wei ni ki shnong ba khoi tam hakari India Ngutenat sibuan banyoi ka shnong khasi kadang sa kum men shwa haba ngadang red
dang long kena but habang ajulet but ikpa jonga sha ka kamtham ha ka riwar kumtong ijulet but ki snong ba internet but ki bakhoit but ki brio kila sngo don how do you say pride kila don pride ha kituki jaka jongki Kajing sarong. hoi kajing sarong ba ki sumar bhai ki yeng but ki internet lada ki de ki berit ki bahe lele mo te nga sngotenat si bon ba poi setu but kini ki yeng ki ba dang long kum menshwa kini ki de ki pride of Khasi Hills kum taken Marba filai ki jaka jwa kai pathai dai te pidon kai ka jangai jingmot fi kwa banai kini ki brio ba panya kini kam ha Mawlynnong kajing mut tip nga ngam long i brio ba nang sibon ki aka ha ka pathai tang ha kajing tip jonga berit nga laban ong ba ki kila sumar bha ha Mawlynnong kam tam haba phile chekitu ki jingkiang barok bakin sa kum to ba lada ki wan bon ki briro phideban haka jing sumar kum badang long kum to hakimau ba leche pa what ya sha ya ki brio ban wan ra ki cement ki dobilat ki aka ban pen sneo ya ki to ki jaka ki long kum to hi ngi kwa ban yo ki long kum natural hoi ngi sngotenat ba ki long ki rukom khasi ba ki aijing bam ki aka to nishu perkhat ba lada pidon ki kper ba philawan yo ki local vegetables ki jait jhur bal dang nak tuka jaka kan sa kam scam ya ketuka jing ai etc jong ki hakato ka jaka bakin aijing bam ki aka bas ngutenat ban long nakito ki ri kila le habon ki jaka menta ha Amerika wat ha ki keleng ka perthai ki jule to menta de ban sumar ya kito ki jaka ban long natural hi kumto but kashnong lada ki kwa kilaban ai shim jing siu na ki brio ba kilaban sumar ya kito kumto hi ban yo pisaya ka shnong Andre what sha ka government ne ke ban wan rung to ban pin praya kitu ki ba internet comments ngala yo ka visitor book bara ki bon ki brio na Norway Australia bon ki jaka ki lawan ki ngutenat bhaban don ha kutuka jaka bat ban yo ka rukom khasi ba bam na menshwa baldi ke unta 3 nights, lots of bamboo, warm baths, hot tea, and tasty momos. You have to see the living bridge and the living ladders up the high cliffs. It's scary. Burdau Waterfalls is really awesome, and there's tea and biscuits that are offered en route. Steve Walker, Casper, Wyoming. Mawlynnong is a model of people and nature living in harmony. We feel so fortunate to have experienced the magic here, if only for a short time. Thanks so much to Richard, Henry, and Tim for telling us about this jewel of a village. We'll be back. Mawlynnong is Wowlynnong. Love, Megan, Colorado, USA. Bansaki kan no gasnong kalanang kiu bat wanra ikita ki jingkala hakakam chungok kai perthai nadu balas dang pentre kam yaka halor kani kakan hun jongi menta katayo kalanet yu kijat biang sashisin syakani gasnong bansaki yakita ki jingkiu kibala ban yoi tu ba tu fidan daga nukunu kerkom tre kam na ka program ka ba fi pentre naman penkhoi kini gasnong hoi Nanu mentah kesnapnya sedang tak program kau buat mai. Bersikata tolong ngetrelang kum kesama man ke step sikentar kenta. Hadina tong ngelayo saka jengi penbilang pat yang lang berok sisinong hi sisin sitio. Te mentah pan lembaga jengi wan bagi turis kum ni. Tengelayo lat. Pan ai penyai tang hawai no penyai. Tu syukur belas ni nak ikini kentai, kam tam kentai beli ke ba.
kami aduk mo kena mut si okam nam ta man kas ni hang nei ha sinong gi khoi kata karukom nomor 3 kini turis bawan hang ni tinggi thu ki ai bro ki bangila ane nomor kiru ki keli tinggi pan ni rap naki donation don gi ai si hajar don gi ai san spa don gi ai si spa san po kum ta ter tenai tai phon mata ke sinong la lain ngai ke jingkit bakhia mun la si ai penya tang hawai priu lum priu pen yo nang belam mo pe kata karukom to kamot si sin si bana wai jing khain jing si sinong tang bala shu e bet hakinong shimwai ban pen khu ya kasnong ka thau hanrai kum baju ong sedang shiwa na la rempe Kikimi kikpa kani kasnong kila shim ya kajing lek khut hayeng hasam ru kum kawe na kajing hikai ya laki khun bantep ya kasat ka khling na do bakidang khanna kum juru la hikai ya ki ban lek khut lek suba kum bala hikai hakikot hygiene. The house are some of the examples of personal hygiene. Ke iki kam ki bathmai na ke iki jingkala ki ba philawan ra ni ka snong Mawlynnong kidan katukan ni kijing kala ningko ngai ka bede ba guest house tai mtang lai op ni sa ko guest house khai mta sa stio to la long heban sa bri ong to tukum katuko yin sidja po guest house ro mtang la penun kam na to terus ketang sa ai wai ha ki wei pat ban set bam sidi turis ndim ta ting la la ban pekra ang to ki bri ong ka society ternyata ha ka be de ba kene ki balik pikai keleng-keleng ki jakaru ngila don ki kai ki petikena la siu ki hakador ko biang hai te na ta ngidang penkre susu menta banang penitenan ngidang penkre susu menta banang sna ki jaka pikai ban penhun ki nang wan man kapor mo kita hai ki katai ka ksai ngiriang nata menta ngili persyang sa silang jasar jaka ke internet tang ba kita pergi jaka ke dan kamansa kita turis ba kwa boleh cerita ke dan kamansa min hang ne ban yo perlu por pasta his ni nama tang his ni wan ni ke melaban nalor kani kinong penya chung kani ka kam kilapan kre ru ki jingle ya ki jan lane ka tracking sekijaka le jungok ka ki badon hajan ka snong Mawlynnong bat kini kijaka ki kan thup ya umau rengko syaratya ki jingking ding jri bat kawa thlong Haka step ka babut ka kan hon jongi ka hiat arsut sa kasnong pom syutia ka badan arpau saw kilometer na Mawlynnong bat nang ning ilalat ban pet ya ka ksat berdau ya ka bala senru ya ka kom ka yeng ksat berdau balai kini kaksat kelayo ka kerteng yeng ksat sisen pen hoot laban ong bakadai kawe nakiksat ka bajrong tam hari khasi jantia namar laong bakadon kumbah nyau po mitar ka jingjrong jongka
ndala kiu sejrong saka pangkrung jong ki phut jong kene kaksat kadan ka kamra ka bajrong kabala dapet bha yaka I kumbala buri yaladi hadin jong ka jingna rempum ka kabalong kum ka perda ka baka yaka Kajingjrong jong kene ka kamra laong bakadon aspa san pomita bat ka kenyan jong ka kalong kumba khatsan mita kene ka kamra kalong kubahe hakaba haba shupet la e kumba la ban pendrung wat ya ki kali heru da ka jayarap jong kitnat block development office BDO penursla kariwar mingi border area forest and tourism organization RMBAFTO kala shemme ka senjam da ka jing thmu ban penlong ya kene ka jaka kum ka jaka jengok kai batla sedang ban pentrai ya ka jaka yat ha kene ka ksat khana ban kring ya kinong jengok kai perthai sapom shutia ba phila ban batai khniat chpang menola pentrai ketika kam bat menoba pentrai te kam ka ksat di ya ketika jing trai hang trai ngila pentrai lengba ka en ka SJR1 ya hakini kisnem Mawlynnong lengba I video persen song kaba amau kaba sanlak tangka ban ngila pentrai hadukan ni ke jing trai kaba pi ina kaliang jongi ngila ya pnia taka lengba rangkat ki borsenong bat kini ki NGO jongi ki badai jong kariwar pemi border area forest and tourism organization bat adu menta katuka kam ta kejunun untuk kepisah di katuka kam gani kam kelas susana aku ni adu bangin da thau biang gue kelat kenti ta kumno bangin yo biang kumno bangin extend yang ni trai bangin laban pendep ban pelong kata ka jaka ka ba kibriu na bar tinwan jongo ban yo I ba kelong ka jaka ka ba itnat sya ke jing kemilenti jing pi ba andala ada pendap lot ka kam hantai ga tika jikmil ti jongi kelong ka jimentai dam ta ka development jong ka senong ni ka wei kelong bangin lum yo senyang men hai kumno bangin pej ya ka imlang kaselang ni senong jongi ke ba na kalian ki try khndau ta jaka ro ka don ka jimentai ki ka bangin le composition ki ka bangin le kata ka bangin ham chu ai so bahai seki ka bangin ya khinlang ka nu ka jingyo ke ba minus no ya ka jing ya kinong try ki batrai hang tu ki bangi haban siu ya ka bai sngi jong ki halor ki nong jingo kai perthai ki bela awan hani dei pilan batai khniat na ki riu ba ki lawan bat kai ka jingong jong ki mo ki babun ki foreign ki belawan ki ba ngimla ban tip ki bana po Bangladesh ban kumna Australia ban ni ki bar ri jong hiru ki bang ngamla ban jar keteng ki bana po England ki lawan hi ki belawan jong ang ni kelong ke jing lengo jiki kelong ba na kalian kinong ikmat jongi kim da simkia hadu kini ki por ki bamantai kumbangi yo I syaki wei ki jaka kumsya seorang yo I ki jaka ki ba ki brio ki laban yo I tang dala ka jawat mat kumha ki jing posnio hendai kan ya kisah jongi pat kebolong ka bangi laban rung da kamet ban kata da ketiru berkata ka jing sneu jongi kelong ba baki nang yalam jongi kim da kimet ki malong menta ngila propose ya ka wei ka scheme ka bahe ni ka snong ka bangi khat ka rural tourism project ka mang tingka jong ka ni suya bu kelum kumba san paulak ye ya hakani ka project kibun ki infrastructure ki mangin le tu ko we ka long ba kani ka sunong ka bala tip haka ri brok we ba chabar jong ka ri India ko we ka bangi kwa man le ni ka long ba nin display ya kani ka sunong kum ka most cleanest state or village in the country. Ti hangni kandang kata ka rural tourism hub ka ba ki infrastructure kalong ba accommodate ya ki tourist kawan nabar knang ba kilaman pulut ya kapor hakni kasnong ngadang mentan ngadang don kacingya keren ba kini ki rangba hangni kamtam kani society wapnya nganong penbun ya ki spots hakni ka jaka nang ba tourism da don hangni pulut portang hakni kasnong joki ula man pulut por sisngi asngi laisngi da ka public cash ku wi ki ka kala man long ki trekking kala man long ki boating ki rafting
even rock climbing ada kadon kanu nu kala kani caka long kijing ai kami kendu kalong amar ngi hang ni dan polit dan big house ndai kamut kakam jungi ka sunong ban ta la kam iki baro di ji hang ni de ha ka baya dai pati ni turis khamtam ki ban so apa ki wan chene ki wan ha da ka dur ka ba rangkat kijing bu an rangkat kijing di kiat rangkat kijing ya lek kumar ki tempat ki bitor ki ni kitai ha kata ka dur tikidan ki be wan si samaru kumaong kumakren klambakor ki be lek klambakor ha tika penlong kijing pelai kini kena gini nasional man i ku me yakini ki ai kijing syang ki mil ti baki ki kum kita sole bandang ai jung mu susu akan urukom benang pen i ke buram ka kor kini katai andai kalong minta ke kata kijing ai ni pendu aku bayar dia turis ni bawan khamtam na sor kakam jungok kai perthai hi kam dai shu kakam ka bathamai ha ka jalla jongi kat sebapai ngila banyo i ya ke jingker khu ba ublai nong bu nong thau ula the sai kar hai ya ka ri jongi lengba kilom kiwa kiksha kitwei bat ki jaka ki be itnat hadu kata kata kasong hangi pat iwei pa iwei kumno bangin pendon kam ya ka spa ka phau ba ublai nong bu nong thau ula ai hangi bat kum juru ban kershan bat ai men sem ya ki briu ba pen yat bat pen tulun ya ka ne ka kam ha ka jalla jongi dan syuken ha perthai kumma phakuri khasi nang te shadu shate nami ngi shadu sapni dan syuken ha perthai kumma phakuri khasi kiksha kiwa kitwei baju sum ki puri play oh boleh bersenyam nak kilom syaki paham kik syaki waki tway baju sumki puri play jis lo jing laloi baro sawayam kitut baro sawayam kitut te paralok da kita Thup Khubor ngira poin se bakut jang Thup Khubor jangi menta kata yau